Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini gilong ki khubor bamda kasngi. U President ka Khasi Student Union KSU North Khasil District haringkat ka KSU Ribhoy ki bala aijing kershan ya kalong kemina umden kong bentasim kabrang syong sya jing ir khamput hajan secretariat banyo ya kesurong kabapa ka nanong po umden Sunapur. Ba Ferdinand Kharkam Nika Khasi Student Union KSU North Khasil District habayo benekren haulat pathai khubor udap ram kum kipat ba nong syong snong katham Ribhoy District namar ka jing slur ban mi syakmat na kabenta ka kampen roy basa akut dah ki posnan u president ka KSU NKH uyathu bakalade ke history ka baning kong ha ka chila Meghalaya banyo i ka riu kun thei ba kami na ying ban i ki khun banwan syong sha jing it hasilong na ka daw ka surong nong po umdan Sunapur kajing ki kani kalong kami ka badan nong rim ki pat ba kathan umdan ki ai jing kershan ni ka hong bandawa ya kani ka surok ka bade ubot lum ka roy ka par jong kathan ong ginong yalam ka KSU NKH kila ong baka sorkaling bakat nat PWD kala shui shra ya kani ka surong da ki post nem hadu baka surok kala jot rathai bat penselang ya ka let kawan upai pa habayo ban batai ha ka jing ya kendu lang ha ka jing khot uba prestun tensong ya ka kong bendas im ya ka balasun ran ki seng bhalang ki bakan thup ya ka KSU hito HYC CORP ka jing ya grand kalong ka job ba ka jing kular jong uba prestun tensong ka bala ai jing hun ya ka kong bendas bat ya ki seng bhalang balami ban ai ya ka jing kersha Please won ba kami i bentai pelajar khidmat untuk sampai kong bentai untuk sampai pula itu kai ka bami gaji kendu ka jom bat menteri jom PWD hoi bi kedua bat menteri PWD hoi ku bafit ong ngi po samarki nomor bading kong i kong bai call off no ya kan nomor hadin bi yo hi ka jing thwa are ka jing kemen hi kan wan hadin bang yo i usurok baladap marmot kata ka surok nong no ka surok ka bahe ka badai ka tulin te bi kendu bat menteri mene jong ka bapet ya ka surok ula asyur hi ba haune usnem men pendap ya ka amud usnem arjar apsau te ngit scam ru ba shwa benai Desember la kalong kaba donbok yangi inyo ban sedang no kamut ha ki benai September Oktober kaba kaslap ru ka sedang ban kut no ban ja no ban ngiyo ban i no tu surok bala sang men maroban ti ka jing ki pipan i kasrok thmai ne ya kan ru utang ban yo ban maramat so em surok te gadi surok na kaba thmai mar ka cipuar i ba kasrok jong jong kam nong ban ya ya kan ban maramat so por apa atong ban ya ka ni kong kalong kum nemo ka jekran kamdei bang yang ban repair menta lane ban marmot tang sport makane re ka jekran hi ka debet ka umden nongpo umden Sunapur kabala asyo ban pendap no eka ubnai shwa ubnai Desember re yamenta lada empat sedang lane empat section lane empat khot ya ka tender lane empat sedang menteri kamdu re yakat menta ladon kam hi ban repair no ka surok nomor ba ngi thu ipi kata kacing lek kacing wan kabadai tang hapo jok kaspo ka minit kala simpor hadu ki kenta te kata hi ban kam kat ya mamta kan no yo i na ki so ko ki sen jong ka nari boy ko ba boy ya ka jemi jong ka ri ori kan thai lo ka thai le dei ru na ka ja chiem atu kam lo jing sarong atu kam lo la ka history ko ban kong du ha ka la matang ikam ibarit la pen lo i ka dalam perboy ka du bak sekat kan pedam mak maju kadai ka jingsha kata nomor ba kadai ka history hi ba nakliang ka lungbi na po riboy ka jugi kalami morwe bunwan po no ka nongba shlong ban penpau ya ka jinge ka ba kinong than undan kisiam nomor nginyo i khambun hi kidai kisang balang gi bai ki nakapor spor khambun ya kimat ki jura re mentang yo i ba ya ka benta ka imlang salang ru ladon kilong kubi banbi te kadai ka history ka ba dikong bat kala thau hi na po ka naka than riboy ka jungi bat ngi dokumen bagi nang don kita kilong kubi abolong kum om nuksan kum ka phanong lai ka ba hoj hajing ya tip mun swai phanong lai in re i sukut no tang ka history in re mentang i markmat ya ka we pat ka phanong lai ka mi na po riboy da sa ko minyak klik dia harus kota gaji ki kisang balang haki mat jong jong bedala sudah tang di cuma sudah tang di bomsuk di bomun ini bang sarkar gaji le persa nei da gaji mi jong ni kelong kami ka pun ino ba lesi ko khat al bor klain ai dula ju perkat ka ba kelong mi si bor kala
ego kita belum. da habakran habakut ya kata te gila menong kumta Andre hakapasdang e kong hi gila don kiji kulmar ban penibor daka police department joka East Kasils lemba ju SP bob DSP te kaju hi kawan nama ngi sing balang ru habang yat kano no peaceful rally ru kasidon kaji sya pendek te abai ong para khat arbor kami bet kadon kajing penibor para magi Andre habai dei ber kaneka indefinite hunger strike lande kaji sya kan ji kong kadai kajing kajing yakhi ka bajai jai kajing khi na du ki por ong no shwa bangin yo ya kari lejong kajing lam jong u matma gandhi te bat kiwi hinrei kalong ka ka ba khongsan hang ne pat kadai kalong kubi ka ba pdi ya ta ka jinglong shampang ka jongka bunwan shadu shapo nong ba shlong ban pdi ya ka jing persha ya jing sa ban ben ya ka te shnong bat ki thain umdan hi